Khublei phi baroh, kane ka dei ka Epic News India, ki khubor ban pule da i Phi Bakordor Marbok. Te ngin ïa phai shuwa sha ki mat kiba kongsan. Ki khubor kiba bniah. Ki pulit ki la ïoh kem ïa kawei ka Ford EcoSport kaba rong saw, kaba don ïa u number DL10CQ0458, hajan ka shnong Khadavli, ha Faridabad. La suba ba katei ka kali ka don jingïadei bad u Dr. Umar Nabi ha ka kam halor ka jingbthei bom ha Delhi. Hadien ba la lap ïa ka EcoSport kaba rong saw, ki pulit jong ka Delhi bad Haryana ki la ker kut ïa katei ka jaka. Ki heh officer ha ryngkat ki kynhun forensic kiba don ha katei ka jaka. Ki kynhun na ka National Security Guard, NSG, bad ka CFSL ki la poi ban ïarap ïa ki pulit ha katei ka jingtohkit. अरे यार। एक बाइक, एक सेकंड, नहीं, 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 कहाँ से आपको क्या इन्फॉर्मेशन है? क्या जानकारी? एक सेकंड, एक सेकंड, उधर जाना। इन्फॉर्मेशन क्या है ये सर, ये बता दीजिए। इन्फॉर्मेशन क्या है ये सर? सर, क्या नाम है? अरे रुक जाओ, 2 मिनट, निकल जा, टीम निकल दो यार। इन्हें तो अपना काम कर लेने दे, तुम तो अपने में लग रहे हो। CFSL। CFSL। अरे, अरे, कैसे? अरे, ये संदीप पता नहीं कहाँ चला गया यार। यार, ये यार, जल्दी आओ यार, यहाँ पे तुम कहाँ बैठ के रह गए यार। जल्दी आओ, तब देखो क्या हुआ। फाइट हो गई यहाँ पर। भाई, तू बना ले, कुछ लेके जा रही है, कुछ बैग वैग लेके गई है अंदर। यार, लंबा हाथ करके बनाना पड़ रहा है। आ गया क्या मैं? वो कहीं ना कहीं बनी हुई है और पूरी तरीके से बता दें आपको कि जिस तरीके से लगातार जो एक के बाद एक परतें जो खुल रही हैं, कई लोग इसमें जो है वो गिरफ्तार हुए हैं। डॉक्टर मुजम्मिल की बात की जाए, डॉक्टर हिना की बात की जाए, तो लगातार वो लोग जो है वो इसमें गिरफ्तार हट जा, live, live, live. हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, करते रहो, करते रहो। हम आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं। हाँ, live, live frame है, लाइव फ्रेम है। बच्चों को बता दो। हरियाणा पुलिस। आप दिल्ली पुलिस से हैं क्या? हाँ जी, स्पेशल सेल। हाँ भैया, जल्दी आओ। सर, गाड़ी आखिर बरामद कर ली है, कहाँ? वो अंदर कार्रवाई चल रही है, अंदर चल रही है कार्रवाई, वो बताएंगे। कहाँ से बरामद किया है? कहाँ से बरामद की है, कैसे हुई है बरामद, क्या हुई है, बताइए। सर, बड़ी कामयाबी है सर दिल्ली पुलिस की। हमारे अफसर आएंगे, वो बता देंगे सब कुछ, आएंगे अभी। वैसे इसमें कुछ है, कुछ अंदर क्या? वो ठीक है, अभी कुछ नहीं है, अफसर हैं हमारे, वो बता देंगे, अभी अंदर से आ रहे हैं। कौन सी गाड़ी सर ये? आ रहे हैं। गाड़ी कौन सी? गाड़ी कौन सी बरामद हुई है? अभी आ रहे हैं, हमारे अफसर आ रहे हैं, वो बता देंगे जो भी होगा। मतलब पुलिस ने बरामद कर ली है गाड़ी कुल मिला के? हाँ, हाँ, बरामद हो। तो वहाँ पे कौन bomb disposal squad लगाया हुआ है? अभी है, ये हरियाणा पुलिस के आए हैं, उनसे बात कर लीजिए। ठीक। मामला काफी गंभीर है। चलो, चलो, आ रहा हूँ। आपने दिल्ली? हाँ। भैया, अंदर यहाँ पे चारों तरफ जिप्सी वगैरह लगा। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल, फरीदाबाद पुलिस के साथ मिलके। ये कौन कर रहा है वहाँ पे खड़े हो? Ha kawei ka jaka pyni ïa ki kali second hand showroom, Royal Car Zone, ha Faridabad, la lap ïa ki kali Hyundai i20, kaba la pyndonkam ha ka jingbthei bom kaba la jia ha Delhi. La kem ïa u trai jong ka showroom ban tohkit kum shi bynta jong ka jingtohkit kaba dang ïaid shakhmat. Ka Congress ka ong ba ki party jylla ka North East ki la sngewthuh ba ka jingïateh bad ka BJP kam ai jingmyntoi lane kam seisoh, bad mynta ki la sdang ban mih lynti sha ka kynhun thymmai jong ka party ha jylla. U nongïalam ka Congress, u Manuel Badwar, u la kyntait ïa kane ka kynhun thymmai da kaba ong ba kam don jingma ei ei ïa ka party jong u. Ka jingrem na ka liang jong ka BJP ka dei ka jingbun ki party ka jylla, bad ki ïoh tang khyndiat eh ka jingmyntoi ha kaban bteng ïa ka jingïadei bad ka BJP. It's already said a lot about that. Oh, acha. I think we leave it there, no? Yeah. I mean, there's nothing much else to say. But it will be a threat to the Congress in the region, the Northeast? No, not at all. Not at all. It's just a failure on the part of the BJP. I mean, most of the regional parties have realized that they're not gonna get anywhere by being friends with the BJP, and for which they feel as if they have to form a new front. But whether that new front is good or bad, history will decide. It's not us, no? It will be depending on their alliance performance. Yeah. But they are giving equal distance to Congress and BJP. Sooner or later, I think, I don't know. That's their philosophy of how they want to do. So we'll see what will happen to it. But as of right now, I think it's not such a good idea, as I think our president has already reiterated this, right? He's already said that if you start a new party, it'll cost you a lot of money, and most of the money will have to come from Meghalaya, and I don't think so the public at large will accept that, yeah. We'll see what happens. Ki briew ha kylleng ka jylla Meghalaya ki la ïashim bynta ha ka jingïalap vote kor kadi kor jong ka Congress ha baroh kawei ka ri. Ka President Deborah C Marak jong ka State Congress ka la ai khublei ïa ki paidbah kiba la ai jingkyrshan kaba khraw bad ka la ong ba ka AICC ka shongkhia halor ka jingkynnoh kaba la leh bakla ha ki thup nongthep vote hadien ka election ha Maharashtra. Ka Marak ka la ong ruh ba ka seng ka la pynlong ïa ki jingïakhih ha baroh ka district jong ka jylla Meghalaya, kynthup ïa ka nongbah jong ka jylla ban shim bynta ha baroh kawei ka ri. Should have this level of understanding that, you know, it is the entire democratic process itself which is at stake. So we don't want to become a country which is authoritarian in nature. We don't want a country which is being controlled by only a few. The power should still exist with the public at large. When we say that the power should still exist with the public at large, we believe that there's widespread malpractice when it comes to how votes are being registered, how votes are being deleted, how people travel from one place to the other just to ensure that the BJP stays in power. And as you've noticed that many a time in many elections, the actual voice of the people is not being heard anymore. So you have the media houses, especially what we call as a Godi media, which is kind of propagating certain sections, which is obviously against the constitution and against the democratic process. So the point is, we have seen that the campaign by Shri Rahul Gandhi has been very aggressive. He had been very, very vocal. In fact, just a few days back, all of you would have noticed that memes has been created also, right? That it is not the Gujarat model, it has become a Brazilian model, which means that, you know, people has shamelessly, shamelessly used even photographs of individuals which are not from the country just to register their votes. And in the process of that, they are trying to undermine the entire process of the Election Commission. Now, the Election Commission also from time to time keeps on telling everybody that they are not wrong. So if they are not wrong, at least they should come clean. We believe that, you know, if these evidences keep on popping up, and from the Congress party, especially Shri Rahul Gandhi has been vehemently saying about this, we believe that this is something which cannot be taken for granted. So whether it's in the state of Meghalaya or whether it's in the state of Karnataka or whether it's in the state of Maharashtra, it doesn't matter. But what matters is that the entire election process is under Ki bor synshar ki la pynbna ba kan don ka jingpynlong jingtohkit kaba khraw pyrshah ïa ka skulbah ka Al Falah University. Hadien ba la don ki jingkynnoh ba kane ka skulbah ka don kti ha ka jingïalum jong ka kynhun kaba khraw bad kaba lah ruh ban ktah haduh ka ri baroh kawei. Ki bor sorkar ki la ong ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat ha kaba ïadei bad kane. La pynlong ïa ka jingkhynra ha ka ïing sah jong uwei u nonghikai uba la tip kyrteng kum u Ibrahim Abidi ha ka thaiñ Mumbra Kosa da ki Maharashtra Anti-Terrorism Squad. Ka tnga jong u, ka Mejabin Abidi, ka la ïathuh ba ki pulit ki la talasi ïa katei ka ïing. Ki la kurup ïa ka hard disk, ki phone bad ki tiar kiba don ha ka ïing. Bad ki la kylli ruh shaphang kawei ka jaka kaba don ha Kurla. Ka la ong ba ki la pyrshang ban ïakynduh ïa ki heh jong ka control room, hynrei kim shym la ïoh jubab ei ei. Ka longïing ka dang don ka jingeh bad ka jingjynjar. से हमारा hard disk और बच्चों का फोन, मेरा फोन, मेरे हस्बैंड का फोन, ये सब फोन्स लेके गई। कुछ बताया उन्होंने पूछताछ के हमने पूछा उनसे कि आप क्यों आए हैं, सर्च वारंट किस लिए है आपके पास, बहुत पूछा। वो एटीएस पुणे से थी और लेकिन उसने कुछ भी रीजन नहीं बताया हमको किस रीजन से वो आए हैं। हस्बैंड क्या पोजीशन में थे, क्या काम करते थे? जी, मेरे हस्बैंड जो है ना, साबू सिद्दीक कॉलेज मुंबई में प्रोफेसर है, मैकेनिकल कॉलेज में। यहाँ से कुर्ला लेके गए थे, कुर्ला में क्या उनकी इंटरव्यू, क्या चीज़? यहाँ से वो लोग ये बोल के ले गए सर मेरे हस्बैंड को कि हम आपके हस्बैंड को लेके जा रहे हैं, कुर्ला में इनका एक और घर है, वो घर हम देखेंगे वहाँ पे कुछ है क्या नहीं, और उसके बाद आपका फोन, बच्चों का फोन और हस्बैंड को लाकर घर छोड़ के जाएंगे। बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हम 7, 8, 9 बजे तक वेट किए, कोई कांटेक्ट नहीं, कुछ नहीं। तो फिर हमने कंट्रोल रूम में कॉल किया और वहाँ पे हमने complain Ka BJP jong ka West Bengal ka la aiti ha ka Election Commission of India ïa ka list kyrteng hadien ba la dep thep vote. Bad la kynnoh ruh ba la don 13.25 lak ngut ki nongthep vote kiba thok bad ba la dawa ban shim khia kyrkieh bad weng noh ïa kine ki kyrteng na ka thup thep vote. একটা pen drive আর সঙ্গে পাঁচটা লোকসভার এই যে live, live. একদম সব তথ্য নিয়ে, 13 লক্ষ। 13 লক্ষ 25 হাজার। তৃণমূল মারে এগুলো, এই ভোট। মমতাকে দেখছেন না, কাঁদছে, চিৎকার করছে, পায়ে কাঁটা ফুটেছে। U Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma u la ai jingkren halor ka jingbthei bom ha Delhi da kaba ong ba ka jingnang jingstad marwei kam lah ban teh lakam ïa ka jinglong pyrshah. Bad maham ruh ïa ki briew kiba la nang la stad ki dang lah ban long kiba ma lada ki don ïa ka jingthmu kaba sniew. U la pynpaw ruh ki kyntien kiba don jingïadei ha ka saiñ pyrthei da kaba pynïasnoh ïa ka rukom im bad ka jingïeit ri. Ki jingkren jong u ki la pynmih ïa ka jingkynthoh kiba jur. से और ज्यादा डेंजरस हो जाता है। इसीलिए जो व्यक्ति का जो कलर है, वो कलर कभी चेंज नहीं होता है। जो लोग वंदे मातरम नहीं गाते हैं, वो लोग कभी भी भारतीय नहीं हो सकता है। अगर आप भारतीय नहीं हो सकता है, कभी भी आप भारत माँ को माँ नहीं समझ सकते। तो इसीलिए हमें निरंतर सतर्क रहना चाहिए। और ये जो बात हमें बताया गया था कि एजुकेशन होने से सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो नहीं। एजुकेटेड होने से वो लोग और ज्यादा बम बनाएगा। अगर मन में खोट है तो एजुकेटेड होने से भी वो लोग खराब काम ही करेगा। एजुकेटेड होने का गारंटी ये नहीं है कि वो अच्छा काम ही करेगा। और एक जो डॉक्टर अरेस्ट हुआ है, वो तो खुल्लम खुल्ला लव जिहाद में भी इन्वॉल्व होकर रहा था। जब वो कॉलेज में पढ़ता था, वो खुद ही बोलते थे कि हम हिंदू लड़कियों को फंसा के मुसलमान लड़का का साथ शादी करवा देता था और धर्म का परिवर्तन करवा लेता था। तो ऐसा उनका बयान भी है। तो इसीलिए हमें सतर्क रहना है। हम बहुत ज्यादा अगर अपने आप को छोड़ देता हूं, नहीं, नहीं, कुछ नहीं होने वाला है, तभी जाके कुछ होता है। पहलगाम से भी हमको सीखना चाहिए, दिल्ली से भी हमें सीखना चाहिए। Ki pulit ha Shopian ka Kashmir ki la dang ban pynlong jingtohkit bad jingwad hapoh ka ïing jong ki dkhot ka Jamaat-e-Islami Jal, kynthup ruh ïa ka ïing jong u Dr. Hamid Fazeh Nadigam bad u Muhammad Yusuf Falahi Chitragam, bad ki jingtip ba bniah kin nang ïai wad. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun.